Are you planning a pregnancy? Then preconception, you should know the 4 important points. Start your folic acid tablets, get vaccinated against rubella, stop your alcohol and smoking habits completely, start a balanced diet at least 1 month before planning a pregnancy, and check your blood sugar level, thyroid status and hemoglobin typing of both husband and wife. Haga kat sau terik mentau jeliau arajar arpulai keseng jengkinong belaying brio ki bahap okalama jengko all Meghalaya Domestic Workers Union. Kilawan cekmat bandawan ek sorkar MDA ban aino ek jing itu bekerpang yaki de kebatau ru rekaan ka bekerpang ke ban pet ke bahak met jengki. Kam nama ke baydai bat ke jing sio bainong yaki. Dak bekentup lang yaki ha ketup jangka Minimum Wages Act. Kenang ba ke jing sio ki kan kambiang bat kan pen im yaki. Ya kini ginong belaying brio kelepan pau cak sorkar leng ba kinong pathai kubor ha ke jing ekren bat ki ha kini kesengi ha Shillong Press Club. Hapo ke jing lam jangko baini ki khot jangko ne keseng ikong ebina nong klau. Te habadan kam e ban itu baban yo kita ke jing arab nak sarkar kamot ngidon kam ya kata ka jing penrung ya la dia bagian register. Te hoat ngidon ke union ka ba don komba lai hajar ki member ki bala register hapo ke union. Henry bengi dapat ki babon ki don syabar jong ke union. Te ngiso kumba don kam bakadai ka sarkar ki bakan penyat kan ai da kata ka compulsory register ma dibaya paro kinong belaying brio ba kin yo rung hakabe ka thum khrang ba kumangi ki belaying brio ni kham syam sibun ki jing e kham tam e hakabangi don kam yaw sibun ki ba ki don kam hakaji imjungi kum ki reu kan thai namar hakajing yo ka jongi ru lihat senyum lah ban pendam ya kajing be kajing biang lada klem dadan ke jinyarap nakaliang ke sarkar te ban penrung bangin yo ban penrung keteng haki thop jong kinong belang te ban pej ru babaro ba ngin sya kan thop ru kumbangi julong man la kapuar ke union kaju panak sarkar bandawa ya kata kaminang wages te kador bai tre te hakaba kandon geng kata kajing anak sarkar bakan pendung ini haka thup jong kata ka Minimum Wage Act haka bangila bangin yo ya kata ka dor bangila ban em ya kajing em ka bangila ban penya ya ka yeng kasam ka jungi ka baman la kasi te ban airu ya kila jiaram lingba ka sarkar bakum ki skim kenang ba ngin yo ke kajing yaram namar ngilong kita ki kajing tre jungi kalong kompak sarkar la konthop bangide kita ki unorganized sector ma te hakaba bon ya bakan bo ya bon ki an kaba konthop ya ka security bar kum juru bagi an ki bede hapdeng kinong bella bat ki try ki ba ai kam yangi khnang bangindon kajing ya itu bakan don ru ke hapdeng kajongi bangila bangin register hapdeng ki try bakum juru mangi kinong bella te haba katkum ka jinyai lenti bangin ya poisa ka minimum wages kalong ka ba shisha na ka penta jungi ki ba belas ni le se bangin em katkum ka parthai ka jing em ka ba menta namar umbong bangi ki udor wat ha kamar bang kamar di lene kum ha kitiar kitar namar ong kum kinong bala makanaru ngidon kamhi ya ke ka jing don kam ba malasi ka ba baro lang pai lang bangi hi le kham tam ha ka leng kamar bang kamar di mo teng menta kamar kalak ban kiyo ha pedang shibanai ne arbanai kalak ban kiyo dor war ha pedang shibanai kalak ban kiyo dor te kalong ka semjing na ka benta ka dor belas ngi ka jongi le se ha kum ha po ka union ka bang ngi hi ni la de penmi yang to ka wage card ha ka bang ila bu ki dor na ka benta ki ba belas ngi ki ba bela genta kat kum ki jing tre ki ba maki bangi ngi tre bangi ngi kita te wala kata kat kum kajing yo jungi kador jong ka baga union ko buru ngila shu lalong kajing yo tang bangin chu yo ban chu embryo henry long bang inong bangin pahu ngin yo banta lam hakata ka bangin yo ban kencho ban kendap ka kham shem jing na ka banta jungi ba balai embryo bar kan no tam lai kham tam na ka banta ki tu single mother ma ki ba rew kan thai shimet ki ha ban penya ya ka yen kasam na ka banta ka bai school na ka banta ka bai dawai ka bai dashen bar kum ju kham tam mantale kador bai wai yeng kam dei ka batan ki dei ki bai yeng manta ki ba ki saw hajar ki san hajar te ka shem jing kum ta ngi karpat akmar ka sarkar ba
kan bu ya kata kador hakaba ngiru ngila bangin yo bangin kot bangila man pen biangkat kum bijaran kam jongi te ban ai ru kham tam kilat jinyaram na kabanta kum kilat kiskim bangila ban penyai ban pentelun ya ke ai ka bangi ngidon kam haka jing im ka jongi